Yero Trai sa isin di kapor nga ay kublay vi pui baro hagi kerteng ka tiang tam ka badan bor tam ka jang Trai unang panim jingi u Jesus Christ ngadap da ka jing snowman shisha marba ngayo ini ka Khubor na Trai pagkata ka Khubor ka long bo Trai kwah ben pen ya fi pagkata ka Khubor ka long bo Trai kwah ben ka khu ka jing ka jang fi pagkata ka Khubor ka long bo Trai kwah ben pyndonkam ya ka jing ka jang fi na ka banta ka puram ka jago Trai ong ngakwa ben pyndonkam ya phi khanang ba phin long ru ka dau jong ka jingkar khu ya ki babon ki men sim ba Trai ba thau ya phi ka jing sha ka ba unyo ban pyndonkam ya phi ba leng ba ka jim ka jong phi ka prathai ka ni ka bor ka jong blai u blai un ban pau ko noi la ka jong ka bor hoi kinon ki bor bo blai ban pau lam ba ka mariang la ka wan ka jipitar ka jong blai ngi sha kinon ki jiknyo lembaga Mariang, lalu ke Shillong lembaga Mariang. Rela fi kwah bani isha ya ka jingkar khu bo blay kwah ban kar khu am ka dei lengba jongpi. U blay kwah ban kam ya phi mde banwan ra jing tim ne banwan ra jing yap jing men sao. Re u blay kwah ban kam ya ka jim ka jongpi ba phin long ka dau jong ka jingkar khu ya ki ba bon ki men si. Hatta fi kwah sa ban long shakri jong blay. Phim kwah sa bo blay pyndonkam ni ke jing em ke jong fi phim kwah sa bo Trai am on rong ha po jong phi bon Trai ka kamba ka jing em ke jong phi ba phi ka shai phi lai chano phi dan phin long shi sha ka dau jong ka jing kemen ni ke ba pon ke men sim phim kwah sa ba phi lai chano ba phin long ka ta ka dau jong ka jing sup ya na ka dau jong ka jing ka khu te yeno Kasno ni kaporam bo Trai kwah ban rong po ka jing em ke jong fi ba unyo pen kam ni ka jing em ke jong fi ba unyo pen slek shi sha ya phi ba leng ba jong phi phin long kita ki nong kit tin sim ki jong Trai bo Trai da kwah fi step ka revival kan wan kom no ka dei haps dang shwan na phi ong balai ka long yeng ka long ne balai ba ka ri ka long ne balai ba ka shnong ki long ne kwah ban fi kam kata ka jikali ka jong fi kam dan jubab na shukli jikali kakut no tangha ka jingkli dan jubab renga kwah banong fi ka jubab ka dei happy ka jubab ka dei happy la da phi dei ki ba kumno nga kwah banong fi ka ne ka sngi o blay o kwah ban jubab ya ka ta leng ba ka jong fi pala da phi pediang yo men se ba ko phi pediang yo Jesus Christ ka jing ka jong fi fin da long ka jingkar khu na do na yeng ka banong fi long jingkar khu shi la de mar fi don yo Trai fi dei breu ba kementam video breu kam wadap sha da ka jingsup Kau apa dong fi kan ikas ngi hoi tang fi pedang Trai kamut bagi jing le kin wan hi tambah kita ki jing le am kin shong hang ne khli jong fi ban kya fi ban stom e fi fi semua ko man yap no henry haba fi shakri u blai ki jing ki don kau apa dong fi tambah kin dan khli ke jong fi kin don khajat jong fi ya ka ba video halor kita ki jing kita ki besan yang lak tham ki bor jing dum jing le borok jong nong shon kin hapa khajat jong fi Mde bo nong shon shong khli jong fi re pin yo ya ki ha khajat jong fi tade ta kwa awan nong fi la da phi dai ki shakri ki jong blai ro ben sim jong blai la wan ha po jong fi long bi ki breu ki ba comment ki ba tap sha da ka jing shai ka dur khmat jong fi ka shai ka jing em jong fi ka long ka ba shai ba fi long jing ger khu ka fi rong no ka yeng fi dan hang no ka jaka wa ha yeng asem fi long ka jing shingan ki kon ki ti ki jong fi long shi sha ka ta ga jing pentengan ye ka tengah ka jong fi la ne yo tengah jong fi ye ki ba ha yeng ki ba sem ka jong fi ba fi long shi sha ka ta ka jing shingan ken ye ki na ma ha ba fi dan ma fi long shi sha ken ka jing ker khu ye ki ta ki badan ha jan jong fi ya kwa ban ong e fi ka ne ka sni ka manta la biang to ka kam per thai fi la biang to ka kam ban ya le so bha ba ka ne ka per thai na mar ba ka jing so bha ka per thai ka shu itanat tang ka khmat na kwa ban ong e fi shu so tanat tang ki skoram handai ka nom ai jing hon ye ka men sim ka jong fi ka nom ai jing hon ye ka ta ka do not jong fi shu i bang shu itanat tang ba kam la ai lo ban pentengan ye fi kanom la ban ai fi ya kata ka bor ni kata ka jing suk apa jong fi ka nong fi ka ni ka sngi ka mamta ka nyo ik jong per thai la biang ka to le se fi IT ba ya la di shi ka per thai fi la IT ba ya la ka jong ka met la jong ka jing im ka jong fi shi ka per thai ka snow ka ni ka por o Trai ka ni fi on ko la biang ka to IT no ya la di hanga bal fi IT ya la di how Trai bo Trai em u shimti ka jing em ka jong fi ba si sin bo Trai lo shimti ya ka jing em ka jong fi ka babel ka ong bo Trai u long bo bha ba ka babel ka ong atomat ba to khmi bo Trai u long u bo bha da si sha la fi la mat u Trai
Try di batiang naki batiang babang naki babang mdan show the way pan na fila mat si shai try ke jing im ke jong fi al soi tan wara ke jing thang ba kan ro kam thang show na mar kata ke jing thiang kham krau ya kata ke jing thang na kwa ba nong fi ba ka bor ke jong play ka kham krau ba ni ka no ka bor jong ni ka perthai na ka no ka bor ke jong paman kata ka nam la da lele ro ban ke jap no ya kata ka ba blay la ai ke jing im ke jong fi tadeng ta kwa ban ka khu fi ke ni ka singi leng ba ke ni ka tien deng ta upol wong yang aban im ka long bi Chris ban yap ka long jing toy ba wong ka jing yap ka lai ka ta ka jing yap tieng ro ya ka ta ka jing yap wong ka da ngayap ni long jing toy wong nga sung kman la da ngayap jadi dua napeng jauh fi man ta fi tieng ta ban yap ro fi so tieng ba fi so ear ba ya fi yap no fi ji post ni fi ke ha ni fi ong ngan yap no kwa ba no fi la fi la don ni try ka jing im ka jing yap kanom la da lele ru ban pen ya klat fi na ka jing e ki jong blai kanom pen siap tieng fi kanom pu slai fi ka da la fi em ru ya ro you try fi yap ru ya ro you try no problem ma kwa ba no fi nom yap ru shwai ka por boleh la bo ya fi pen yap nyo post nam da lap nyo post nam sa yap da klan ya ru propose nam ngai pen em propose nam ba pen sa yap pim dei ban yap shwai ka por Amar utrai kwa ban penan kam fully ne pan kam purai ke jim ke jompi pindan ke perthai ben long jing kar khu yang ne ka perthai ba kwa ban fi finom yap kloi ke jing pang ke nom la an pen yap fi ki e jong ne ka perthai ki bod jing dom ki attacks ne kita ki jing ele ke jong baman da le ru ke nom la ban pen yap ya fi ke nom la ban ke ni ken that fi steng por mar le bleu la bo nyau post nam da klan ya propose nam nga nget pen em be propose nam Ofin long ga jingker ku ya ga ne ka perthai lamba ga jingem ga jong fi ki brio kin yo ya ga jingker ku kin yo kham tam e yo jisu namar fin long kin kita ki nong ra ya ga ktien ga jong jisu kum kin nong kit ktien em ki ambassador ga jong trai ambassador wa ban trai bi full term na kwa ba nong fi lo fi dei ki ambassador ga jong trai fin trai bi full term bat kata ga long hado ba ga dei ga por ga ba fi fin taman Billy Graham la im hado kum ba spasnam ma kwa ba nong fi ni ski ka ma ta ki lo ki shakri ki jong trai ki ba im taman ma kwa ba nong fi bo trai kwa fi fin im taman ma kwa bo blame ka khu ki jing im ka jong fi dan jing pang ji tam ba ju tieng fi ong yong yap no fi nom yap fi nom tieng ki mano ban ri ki khon janga wa khu slai ka ba kong kata ma ka de ka shaitan ka penting fi nom yap ngong fi babel ka ong ngan im ba nom yap ma yo ban plai ka jing le ka jong blai kam na ye kata ma ka jing yap cầm đây ban wan shwaya ka por la phi pang phi tom em ong try nga nget ngan khia ka cancer kan long yu ka jing pang kan long yu khmat jong try nong pen khia kan long yu kwa ban nong fi la da ka dawai ka nang la ban pen khia nei ka no tam ka kerteng ka jong try kan le ka ta ka ji im jong fi tang tang i shania ong yu dawai ngan khia ha la da ka dawai ka la ban pi khia fi try jisu la ban khia fi try ka dawai ka kam klan bor ban yu jisu la da ka dawai ka la ban pen khia kan no tam try le ka ta Hagan jing em jong fi tadin ta ka no fi ni kasngi what you do man sim what you read man sim what you do jing kan man ha ha utrai kwa ban kar khu ya fi hagan ni kasngi ka ba man ta tadin ta la fi dang ya ka jing em ka ba marway kwa ba no fi yang no yu trai marway fin le yu phim la ai ru ban le e marway Maka babel ka ong ya kata bu Jisu ong klem nga phim la ban le e Jisu ong ya ne hanga ba tin junga ka ne api wong kata ma klem nga phim la ban le ong trai sno au Jisu pi pyam be u pi it be u pi sno ta ka tanat ka ba sno ding so wan yam ka sei so shibun ban ka kwa fi sno be ho trai fi pyam be ho trai jangan berjawan ki eriong erlang tri ji im jo fi pyam be trai shakri be trai mane be trai kwa ba no fi ke jim ke jon fi ni ibe ya ka jing sei so trai ong kata rela da kata kata kam sei so ka mot fi chu fi klam sno ho trai fi e no yo trai jing dei ke jon fi ka dekot no trai ka fi long tang kata kata ka ba yap trai ong an bret no shading fi ding ka mot kata ka ba yap kam tan jim toi trai ong am kwa fi chu sno kai nga sno shi sha nga fi long ka stan long shi sha sno shi sha piam shi sha ka pa to long fi ki ba sei so ka tin chu blai ka ka ta bu Jisu ong la pi ai ne anga ba ka tin chu nga ka ne api pin sei so shi bon ka an pule ka ong ne ka tin chu blai ma nga long ding so an pi ki tna tao bu ai ne anga ba ma nga ho u tao sei so shi bon na ba kla ma nga pim la ban le ram lo no no ro mi ai ne anga la ju bret nu shi bar ko ta ka tna ka ya stai no ti lo mi ki ba la bret ki hading ba la thang ki
la phi ne hanga ba tien junga ke ne api ya ke ru ba phi man phin pan ta ka long ifi ani ke ju bang bala palat la phi ne au trai ba tien ju trai ke ne api ya ke phi pan kan long ba ka ba gong ya ke ru phi man phin pan te kan long ya phi hallelujah ya ne au trai ba tien ju cái này ta nó ao trai nó quá nó phi abu trai nó cái chim chứ phi vinh đơn học trai và cái tiền chụp lại cái nó phi ai bảo cần đơn cái tiền cái chụp lại cái đó nó trong phi khát bắp còn cái này làเป็นđơn brom yêu quá trong á bắp phi say so shibon công ta phi long cái sinh ran trong á cái bắp cái sinh ran cái trong trai cái sinh ran cái bắp say so đây plan cái bắp tật khong đây plan kita cái bảo đơn cái ta cái jing yap style haki rồi cái đây bị kita cái bắp say so cái bắp long fruitful cái chim trong phi cái long fruitful là nó học trai trai kwah bên belong cái GM phi cái GM có belong prosperous cái GM có belong successful cái GM có belong jing cái khu cái ba say so si sa cái ngay trai nó cái khu if you blame kwah if you befin tar khong kwah if you bichu long tang phi marway madala dia marway phim la polo cái tang la ban le cái baro tao ta cái mo pen sai bo nga la fi don yo jisu po jong phi cái ta ka bor cái jong trai cái po ka ba po jong phi la ban le cái baro dua yang kerkui fikan ni kesengi ke pemerintah pedang no jisu kalau bomot no lau biang di drugs no tu drugs no hero no kosteng ke jong drive di jing di ke bapen bu ai fi ke bapen senior fi no gitar fi em ke jing em ke ba auria ke jing em ke ba yat pathar ke jing em ke ba kulmar ke jing em ke ba sakma ko am phai no show trai kan ni ke sengi am phai no di biri di skret ke tu kan melawan raj em je fi kan ba pinang di kata pinang terkhong kata kan pinang senior dor kata kan pinang thang yong kata cái phi năng long cái brio cái ba độ chính các khu quá mà nó người phi cái này cái suy nghĩ ta lệ cái ta cái bor cái chúng nó lệ chứ ta cái start cho phi cái chính là cho phi rồi ai cũng muốn một khối one muốn một khối rồi yo cái bor phi là bên ít nó cái bor phi bam shekhar bha phi bam hai gutka phi bam ha ini cái raja ini cái duma có mà nó người phi bên kre là cái dòng cầm mất cái dòng phi ai cũng muốn one phi bam ini ki phi trai muslim room sa phi trai muslim khoi kum ba phi bu ai ba phi kwa bu muslim khoi bu ai bu muslim khoi kwa man bu ai ba phi dan phi trang shau muslim wan hanga ko trai wan muslim khoi phi tep na wan muslim khoi khoi le phi baro pen do pen dam phi ap khot ke nyu trai bang ngai phi khot trai ai bor phi fin e ini ki baro phi num kwa phi num i bang shi la no phi pai phi i si tat phi da smar em phi da ngoter nging tat pindah smart ani pindah skokin jing tak dia yang tam ko am tang shupet of like isi dia yang ko am no fi yo try cái ski fin long jing ko fin long cái o play pyndonkam cái jing em cái jong fi dia yang ta phai no cái revival kan one ko am no fi cái read để lang ba jong fi cái revival kan one cái để lang ba jong fi bo try ko am pyndonkam cái jing em jong fi ini dua cái ski cái pemerintah try ni cái por nga ai ngo em ko pa na mar me kwah pyndonkam you know khon jong me ablai me kwah pyndonkam cái này cái thầy samla tra oi cái này cái thầy samla tra cái là ngop how drugs cái kren cái teng jisu hallelujah utrai pyndonkam phi mau shaitan utmun pen yap ya phi đây cái thầy phi đây cái samla cái thầy samla cái kwah pyndonkam phi bo shaitan kwah de leli ro bo blame pyndonkam phi cái sngi cái pen cái lên cor baro hakata cái jong jisu la phi la trang phi dua ilang cái por menta phi yam lang cái por menta cái kwah ban ong ya phi cái sngi cái jing pen em ya phi cái này cái sngi cái sngi cái jing pen do snan cái bor baman cái tap khom phi cái sngi cái jing pen dekot cái này cái sngi cái jing pen thamai cái jing em cái jong phi salvation is today cái jing pen em cái long menta ya phi hallelujah phi yo khia phi yo lights nan ne phi de sha ka ta breu ka ba ko ron nga kwa ba long phi ka ke phi de thai sam la kwa ban kren phi ka teng do e adorin ngam tep adorin tra ong an pen khia phi khon adorin ngan pen khia phi hallelujah kan Catherine ngam tep ibadai shisha ngam tep ka teng ka wan gom ta hallelujah utrai ong ngan pen khia phi khon ha ga ne ka sni fin light no na ga ne ka drugs fin light no na ga ne ka drugs shaitan utmu ban tu ban luti phi ban pen yap ban pen jot ya phi utrai ong wan ban ai ga jing em phi yo ka hai pediang ni ga jing ko utrai ai phi pediang hallelujah pediang
trai orang wan ai ke jing em vinyo kerhai ni ke jing em hallelujah pediang you Jesus vinyo ke jing em ko bedap kerhai hallelujah life in abundant and abundant life ha ke jing em ke jong fi hallelujah ndo man da ke sngi fi kena samla ro trai ki shinrang ka bron bon polat ni ke por ki bon polat trai ka klan ni ke wei pi wei ke por ko trai ba ka bor jong paman ka bor ke jing di baro ka kot na ka tim fi la thai polat bandi ka tim fi la nya bandi in rei fi la sha te marau fi long marau nga pen kot ka ta jing long marau baro ha ke kerteng ke jong Jesus Nazareth hallelujah kukna samla tolong kia fin kit ya kalengkor ke jong trai ka bidang samla fin kit ya kalengkor jong trai fin mare shalom seneng fin lechni shatai oh hallelujah fin long ki nong pla ki nong kit ktin sim ke jong trai hallelujah ya dua yang dekat ku ya fi trai le ki kamba ha ke jim ke jong fi blame ke ku ke teng jong Jesus nong pem amen but amen thank you Jesus hallelujah trai pen kia plai fi kon samla ke buon hallelujah trai ke ku fi trai no le ki kamba ke jim fi trai ke khui fi nga sngo kan ke ji persle ke jong trai ka bangadang duai but ai ba ke jing duai ke nom kut tang hang ne na ko abong fi ai continue ban duai ke jing duai ke ka bor fi ke jing duai ha ke jing duai fi ke jing persle ke jong blai no persle fi unang ai bor fi unang ai kata ka ikhtiar ke jong happy kan yang fin long ki nong job mentah hado ke jingwan ke jong trai ke khui fi amen